Kaseng Riboy People's Council RBPC minta kasengi ka letban kendu ya UDC ka Riboy na kabenta ban IT ka Dorcas ka ba kalabu jingdawa ba ha ka jingtungkam ya ka pos DSC ha Riboy deban pai kmat kerpang ya ki Samla Tri District kani ka jingpen mi ka RBPC halor ka jing tungkam tungjam ya ki pos DSC ka de halor ka nongram kumbala long ha East Khasi Hills ha kaba ha ka advertisement lapan pau shai ba ya ki kinu ki pos ba ha ka DSC ki kampai khamat karpang ya ki Samla Tri District jong ka East Khasi Hills kaseng lapan pau ru ba ka Borsen Shah District na Riboy ru ka dei ban le lang kumju na mar habaya kran ya ki pos DSC hi ka dei ban kham long karpang ya ki Samla Tri District Haka jo ka poru ka seng kala dawa ban pinmi no ya ka result jong ka pos DSC jong usnam 8,000 arpo 8,000 arpuwe pat kumju ru ya ki pos bathamai jong ka DSC hari bhoi dei ban pinmi byang da ka bathamai pat ha ka advertisement dei ban le lang kumju kumbale ka East Khasi Hills ba ki la tho shai ha ka advertisement ba ya ka kam balat kin kampai khamat ka pang ya ki Samla Tri District Riboy People's Council sengkini amana kasni niwan bania kendu ya Deputy Commissioner joka Riboy hakabide bat kawin apren kimat kaba ya didur bat Samla joka district ngi kene kiat sngi baladam ka don kene ka jingkhot advertisement na gabenta ki babun tili ki pos ki bathli apo joka department ba fer apo joka district ka jongi kai ka ba pensgopia yang ikum ka kanhun kalong ba hakatu ka advertisement kadon arbenta pila da ngipet ia ka DSC is Khasi Hills lengba ka advertisement jongka kada keren syai ba ka preference kan lek sya kinong snong jongka is Khasi Hills district kat bala da ngi nujor bat ka company ya ka advertisement hapo juga district ka jongi hang tu ngi lap bat ngi syamba kam shumladon kajing kedau lane kajing kensyai ba la ki Samla jong ka district ki jongi kinyo na em ya kata ka preference kum ba ka East Khasi Hills ka advertise te ha kajing kenu jingi ba udisi mena kasngi ngila kern na ka basyai ba ka kam DSC ka de ka win apeng ki kam ki ba ki Samla la de ngipej nadu kitu ki por ba ki snem ki baladap ka bade nadu usnem arhajar arpo arjar arpuwe ya ka ba ka result hadu mentakim shumla penmi kalau ada don lupa katu gawe ke benta bat kumba pitip bana kaliang jongka People's Council ngiladep ban yaki peacefully ngiladep ban demonstrate lang ba ka sit in protest ban penbor ya ka sorkar bahkan pelat ya kita result dan rei hadu menin hadu kan ka klimat ka bagi tang keren ka result ka berim mental aku ba saus nem kenti om shum la pelat dan nalur bompat pelat ya ka result ka berim ya kan ne ka kom khot advertisement ru yang ngikum ka seng ngimpriang ya kan ne ka kom khot advertisement namar ba ka East Khasi Hills being one of the largest district haga jalla ga jongi larakahi kala ban ai ka preference yaki local residents why not Riboy ya kata kada jingkili ka bang ibu mene Ahmad jong Deputy Commissioner ya ka ba updiang but ong yangi ba ngampip ya kata ka advertisement jong East Khasi Hills dan mar bang idon ka copy ngila somir ka copy ya ba ya itu ibenta code advertisement ngila dawa na audisi ba kidai ban re-advertise jadi ban re-advertise ban code advertise biang sa sisin dak ba kedo syai hang tu ba kani kata advertisement ka preference kan le cheki local residents na Riboy kada kadi kebangi ngiwan bani kenu ya audisi bat kajingi kendu kalong fruitful kalong positive hakabedi bat ka jingbom lat ya ka result nadu kini ki south league snam ki baladap ngila keli ngila bania audisi bat ngila pa ni ko update kumbang ngila ban shim na ka jingkern gajang by the end of this month habukut nyobenai lanin riu tayo kada kada gajing panpor bat ngi kumbangi keren naka basyai nakawe ke por cakawe pan kane kaya deidur bat kajing im jong ki Samla ki ba long serious ha kajing im gajong ki ba pule dangle ki pelut ya kaspa kapo ki kimi ki pa ki invest ya kapor ya kapisa karam ka syak nadong sedong balai baki kun kini okam baka jing im gajong ki kan long ka basngan kalau we kan long basngan henrei la dengi pej ya kane ka drama ha ka DSC tengkat ka penbitar ngi kum gaseng namar ba ngala pa nuksa ngai pi ladangi keren ya kini ki sautul kisnam ki baladap kini ki exam ki baladap kondok hakipor ki baladap pi kala banlong baki kandidat ki ladap tho ka exam ki ladap pas ka exam
let's say ila pas ka exam te namar pa kampat mi ka result ki kim tip laki feel laki pas kata kadi ka benikong ka baar kane ka refreshment kane ka recruitment ka batmai kala ban long ba kini kiju ki candidate ki bala det tho e ketika exam kila ban tho be ha kane ka recruitment ka batmai na ka bata kini ki post ki bolong vacant te lada kita ki lada kiju ki breu kin tho artli ka exam lada bro artli ka exam ki kin pas le kum no yang kum gitu kibro tumut kane kan wanra ya ka complication ka jingkelan haki babun ki kum trikam jadi kadang-kadang ngila pressure ya audisi menelong ba would expedite ya ka proses as soon as possible bakin pelatnya ka result kenang ba kanom don ka jingetun ku apa yang kini ki artli ki exam nomor kadi kaju ka district kaju ki department pat kiju ki post kala ada de ba kiju ki bro ki hapan ban ya ka exam ka jongki ka pisar lut ka por lut bat ka bakam susi ka long ba kini ki kandidat ki bala lat ya ka tukarta bantu exam biang pi kane kadi ka wi ka pen kuslai ngi kum kaseng namar ba ngidon ya ka age limit ngidon ya kapor badala kut ya ka tu kapor ya mano bahap ban shime ka jingi kli na ka menta kitu ki kandidat te kana kadi ka jing kuslai ka concern jingi kum kaseng tingi ngi scam ba ka jingi kendu jingi menta singi bar audisi kan long ka ba job bar ngi kmi lti ya ki por kisi ki banwan ini ban budden ya kane ka kam